Ka Sngi sajan ka tiyo ka bahanyaw ka porpas ka ka jingpule na ikam jung ka apostol ka lanong ka arpupra ka kod ka bakan riu arpo laipo hadu laipoi haba ngilapoi harum yaw Paulus lasya ban syong marway bat usipai uba ap ya u hadin lai Sngi u Paulus ula khot lang ya kirang ba ju kiba hangta onda kila kendu lang ula ong haki ko henmen ku para wadla ngam shemla la persya ya ki briu jongi ne ya ki dostur ki bangyo pateng na ki apartment jongi yanga la penlong koi di ha Jerusalem bal IT ha ki Roman kine ki tokit yanga ban kila kwa ban penlait yanga namar kimshem kaba ngadawai banyam Henry haba ki ju ki persyang yakane ngamban se ban apil sya u kaiser wala ngamdon ban mudui persya ya ki jaj ban riu la jong na kane ka daw ngalakwa ban yakendu bat phi bat ban yakren bat phi namar plate yanga daw ne u kanjri nak benta uta uba ki pai Israel ki henmen ki para kumba arsnem u Paulus ula syohangta hagachaka kabalo shimwai jalade bat ulap diang subha kat ya kaba wan banyak kendu ya u da ka ching slur bat klem don ching wit ula ya lap ya ka himau Blei bat ula hikai syapang u trai Jesus Christ ktien Jong trai na Gospel Bakhuid katkum Ïoannis kalanong ka arpoi kat khot ka arpo hadu arpsan u Petrus ula phai bat ula yo hadin Jong ya utau weipat usenran ubau Jisu uto ubala shania haga shadem u Jisu hagjaka khwaimit bat ubakali ko kanrat uta bandino yame habau Petrus la yo ula ong hau Jisu ko kanrat ya unepat kumno u Jisu la jubab lada ngakwa ba hadu ba dawan salei ïaphi phi tebut yanga kumta labna keleng hapdeng kinong but u Jisu ban une usunran shem yam Henry u Jisu shem ong ba omyam ula shu ong hau Petrus lada ngar kwa ba hadu bangan dawan salei ïaphi dei utau sunran ubala kren yaki ubala tho ru haki bat latip bagata kasaki kalong kabasisya te dang don bun kiwepan ki bau Jisu ulapen la dei ban tho lut ya ki baro kawe na trai bak parthe hi kala kamla panyem ya kita ki kon kabadei ban tho a gospel Jong trai ka jingiro eme ko Chris